Trình đông là thắt kỳ kèn tri hà ba đó núp là đủ trình kер men hangi nạp neng u hiel lạc sang ti u pia la sha shi tong na bynta jongi ti trình sakma ha sát lak perthei Kipok kisang babun la nang isir kay Henry mau yang ila isnay Kerteng lakot layo jing ai ay Nakadaw met pula kersiw jing em yangi ula kintiw Umot ki jaw ha jing yale eryong hanti ki wan be Kerteng jong ula pertajam ulong bakra ubadon bo Jisu me ai jing em jing i jing kerman da jing ai ai jong mi la ma byangi Jisu me ai jing suk jing sta jing shampang me ai ka bor em juno Jesus Christ me lang unok ben em yangi Kerteng bakrau trong me kan me juno Us yam bahalo tam me long ken yangi Sha jing lai luan me lap ten len ti me lap ten len ti Jisu me ai jing em jing i jing kerman da jing ai ai jong me la ma byangi Jisu me ai jing em jing i jing kerman da jing ai ai jong me la ma byangi Jisu me ai jing suk jing sta jing shampang me ai ka bon ban yen em juno Jisu Christ me lang unok ben em yangi Kerteng bakrau trong me kan me juno Usim bahalo tam me long ken yangi Sha jing lai luan me lap ten len ti Tuan chu Nongsiewspah has ngap o khot yap hi balay phin chu yap ai Tuan chu Nongsiewspah has ngap u khot ya phi balay phin chu yap ai bên gloi was len bên gloi phin yo jing suk